Kinongelam bat kirkot kesenjuk kikenthai Catholic Shillong Archdiocese SKKSA Zone 8 bakenthop ya ki parish Maupat Nongmensong Maupadang Nongra bat ko umpling kilaraki kesengi kerpang jong kikenthai International Women's Day arjar arpunreu kam first annual meet Hasin Rose of Lima Church parish umpling ha ka pratarek gulber da ka jingshong shit bat jingrehem mensim ka bakra. Lasdang ye ki program hakini kesengi da ka jingkentiu lama da Reverend Pada Roy Bok Piam Spiritual Director kesenjuk ki kenthai Catholic Shillong Archdiocese Zone 8 buat sekejingkren na ka Reverend Sister Bibiana Nongsit VSDB kabalakren halor kapang ke International Women's Day arjar arpunreu ai ban mentoilang para kenthai Gift to Gain for Gender Equality. Layo ru ya kejingkren pediang sngobha nakakong Jenny ML Nongbri, Vice President ke SKKSA Zone 8, bat penbut deka mas pekhut bala penmenta da Reverend Padar Jamres Shilla, Chancellor ke Shillong Archdiocese, ha kejing senran lang Reverend Padar Roy Bok Piam, bat Reverend Padar John Walang Parish Priest ko umpling parish. Nalor kilong kemi bat kisamla kenthai la penhem mensim ru da kajing don lang ki sister ki brother bat ki pat remnet Catholic na kishnang bamarjan. Ha kasning ka kraw Reverend Padar Jamres Shalau laong kajing duai bat kajing pusan kadai kebedan kam ha kajing emjongi. Habangi pusan ngin sa sngaw tho hangnungi telot hangnungi klan hangnungi lale bha bat hangnungim shim lale bha. Kumta kan yarap yangi banang penbah shushu ya kajing em hadin habot. Ula kenturu ban yeng ha kanongrim kanuksa babha lingba kajing em jungi bat kiwei kin perthobot. Kumbau jisu ula yalami kilang brot shiki pentap lang bajerngam ban ai jing em bat jing karmen. Piru kulong kemi ki batei kimi jungi yalami ki kun jong pi shiki lingkap lang badon kajing karmen. Wat jun yau tang tangi ke jingle bakla jongki khon hendrai nyau tangru ye ke jingle bha jongki Pim tip ke ek ban saja ke ban sawan PIT ho play ban abala khai ki pat ke ke jingkiman ke bakraw tang nak tak dong ke jingha na ke jing sneu jongki khlong ki khna ka shong pi ki kenthai ka shong pi ki long kemi ke jungi pi kwai ki khun bakin wan chi ke porthai ke ke jing tip ke jongki ke ke jinghun ke jongpi ban pen roy ban pen bha ban pen sup pen sain ya kene ke perthai ka theme jong kene International Women's Day kene gift to gain ai ke ek baba tam ba ke jing ha kan sawan teliang ha ke jing em jingi kil hok ti jingi ladangi ni kham ki ngin yoi e ni perkhat berbor ya ka lade ha bangi piar ki kti ni yo ke jinga e no blai ban ni samlang ya kene ke jinga e da ke jingker khu ke jingi kam dei da spa ka po da ke jing ai jingi dalade na ke benta ki we da dei ke jing kman kam dei ke jing perkhat u blai u ayu ya na ka dei ke jing perkhat manga ken ga dei ban ayu pat yo blai da ke jing don junga ha ke ne ke perthai terma ka ta dau ngin ya persyang ban lende de na ke benta ki we pat kam dei ke jing perkhat tang na ke benta le de shime kadai ke jing perkhat ru na ke benta ke jing mentoy jong ke yin ke san jong ke imran da salang jong ke balang pat ke perthai baro ko we ban ai ban subun ban long ki break ki ba kemen habangi ai kam dei ke jing raha kam dei ban perkhat ban yo buram ya ke ke bangi ai na ke jing hikai jong jisu long hawa phile ke da ka man ai ba ke khti ke diang jong pi kam dei ban tip ka jing mon hang ne ke dei na ke benta ke jing subun gift to gain ke jing ai ya ke jing ku email pila ai ke jing e yang ni ki kon pila ai ni ke jing kerman lingba ke jing em jong ki pila ai ni ya ke jing koi ke jing khia lingba ke jing suma jong ki kawan biang happy ya ki e ke ba pi ai ha ba pi yo ya ke ba ta mangi ki kon ki ti pat ka kamram jungi ka dei ke e ban duai ki kam dei ke jing so sarong ka bangila yo ya ka kedan ke buram lam na pek pat ya ka background jong ke jing em da jing treshi tom jong ang email pa don na preng jong ki le se ki bom yo thia yo dam ha ba ki i le ki khun ki ya sta kama la ni don ki kimi ki pa ki ba kemen ha ba ki i le ki khun ba ki ya ha ka buram kalanti ka akor ka ba don berbor ki ikhtiar ka ba pendap ya ke ne ka perthai da ke jing kemen
Hagani ka si bangi osno ye ka jing pule ka bahikai ni shibun ke ka Mother Teresa ka rekhoi ka living saint ka rekhoi ka bagadang im hagani ka perthai don shibun ki long kemi ki balong ki rekhoi ye ka bag ka perthai ka mitho namar ka ni ka perthai teng ka hikai ba ka jing krau jong ka jing im dei ki to ki badang ka kerdan ki to ki badang ya ka dur ka dar ka babha ki badon ya ka jingang ka jing tep la itu la ka perthai hateng pat ngim shim la ya ki to ki breu ki batrai ha ki jing jar jong ki jing em jong ki la no snyang ya ka babha cham bat hatu ka perthai hatu ka balang ka ine em la ni ka imlang ka salang ka ine em ya ki to ki breu ki batrai jar klem jing wa buram Henry ka buram ganam kadai berbor hakikati ke jong play ka Mother Teresa ka kentai ka sister ka keme ka mal kudup ya boro klampai yo no jai ben real kala kudup ya boro kala long rupa ka report hamne perthai ka sngo ba ke jing jar kam dai ke jing dan kam jong ke jing trot Henry ke jing sngo bom lar kam jong ki babon ke jing em jong ki breu ki ba perkhat bom dan jing mo chio bat ke bam dan jing itu syu nak ke perthai bat ke bam dan syu manu ban je ki kani ka kentai kala lum ya kum kita ki breu ki ba perkhat ki bam long ki long worthless ke bam dan jing kerman syu ban im Henry kala ai ki ya ki jing kerman ban im ya ki jing kerman ban yo jing ban ban rap yang ki ban ong u blai u ye pi dang don manu ban tebe jing shai na ga benta jing pi kani ka perthai ka jungi kani ka sur jong ki culture ka jungi ka ong batang ka beauty ka jing ternat lani ka success ka jing jong ki long ya ki bagi la ban ha kani ka perthai ka Mother Teresa ka bha ya ka khana ya ka bangi yo smo mentan yo jisu ban ka kenthai nong Samaria namar bakai ya ka ka bakudup ya ka jinglong jong kani ka nong Samaria ya ka jingdup jong ka bensim bat ya ka jingdon jing em ha ka dur ka dar ka bapau shabar hangne kin ka don ka jingpen em salvation ka jingpen em ka sedang da ka jingdon jong Chris ha ka jing kendo ya ka bat ka theme ka topic la ni ka phang ka bangi yo sngo na ka jing pule ka long na ka jing sliang sya ka jing pla jong ka jing em na ka jing sliang sya ka jing pla jong ka jing em jong ka ni ka kentai kum no ban itho ya ka ni ka jing sliang ka kentai Samaria ka lalai sya ka ni ka pukri ha ka porsi teng sngi ka lalai ha ka porsi teng sngi balai ka sngi ka long ka bashit ha ka porsi teng sngi ka long ka bashit bat ki breu ki lai bantong tang ha ka por man step kani kam kwa ban lai ka por man step man ka sngle ran ba ki breu ki pe ya ka kum ka nong po Henry ka lek jar bat ka lai yo jisu bala syong bat hamta ka jing sliang jong ka long ban lai bantong ban pendap ya ka jing sliang ha ki jing long met ka jong ka namar ba ki breu ki ka ki pe ya ka da ka dur jong ki jing long jing im ka ba pau shabar bat kum ne ka don ka jing sole ran kan pep ki breu ki bon kam shabar jong ka jilli jing im bat labaro ngidan berbori ka jing sliang ka baduna ha ka man sip jungi don ki breu ki ba im ha ka ni ka perthai ha ka dur jong ka met ka phat don ru ki breu ki bala yam ha ka jing long man sim wala da ka dur jong ka met ka im don ki breu ki ba im ha ka man sim bat la ban long ru le se ka met ka la ban long ka trot ha ka jing trot jong ka jing pang ka jing shro ka jing sliang kam dai na ka benta ka ni ka ka ba ka ni ka rikun thai Henry ka dai ka jing sliang jong ka jing bat ka jing long acceptance ka jing priang ni la de bat ka jing mot jong ka jing im balai ngi don kam ban im ha ka ni ka perthai bat na ka benta jong no ngi im ha ka ni ka perthai ka ka jing mot jong ka jing im ka jing ngi don ka ya ka thong ha ka ni ka perthai para bangai man la ko breu ka ba don ha ka ni ka perthai ka don ka mission ban pandap
but ngim dai ban chu plut kai ya ki snam jong jing em jingi ha gani ka perthai ngim dai ban chu plut kai ya ki jing em jingi ha gani ka perthai uble la pan ai ni shibun tali ki snam ne khandet tali ki snam kam dai kadnu tali ki snam ni em kumno ni em ya ki snam ki bangi don kata gin ka dai ki jimot jong ki jing em ban ai buram ya ka badai na ka bentau ble ban ai buram ya la de na ka bentau ki jing senyang ha gani ka perthai but ngi dai ban long ya tiar jong jing sok ha gino ki jaka ke mangi don ngim dai ban pelong ya ke jing em jingi ke pen kulumar ya la de ban ki we pat la tolong hala yin ha kim lang da salang ha ke perthai ngim dai ban long ki no pen phia ya ke jai pen riu la ni ya ke yin da sam pat ki kim lang da salang jingi ngi dai ban don ya ke ban sim jong ke jing long good news bor ki we pat ka khu bor bo ha ki we pat Kajing seliang nak bentar kajing suk ha kedonut ke basyam jinjar kajing seliang nak bentar kajing id ha kajing syam ke balong marway don ki pri ke balong lonely lesi don ki pri ke basu marway mano ban pen klain ban pen singa ni ki kajing seliang nak bentar kajing kerman ya ke bangim tip ke ban saja kemenor nilai ya i kementang nilai im ya ke balasya ngim tip ni syania oblay kemenin nilai i ni aingu yo oblay Kamenta ngi im ngi aingu do blai kaba syak man jeng ngim tip ngi syania ho blai kajing syania tamdai ha kijing start ha ki technology ki badan menta ha kijing don jing em ha ka perkhat perdan kadai ha kijing syania da kijing sore wa agustin bukoi wang ki dono jongi kin syam jing jathai hado bang in da syam jing suf ho blai ni syam jinjar haki babon kiliang ni syam jing suk ha babon kiliang ka jing suk jong perthai ha ka dur jong ka dur ha ka dur jong ka met ka phan ka jilli ka pau shibar leni ka jing suk ka badan ha ka jilli jong ka donut ka jungi ka syong hangi shimat pani thu ya ka shibon ki breu ki persyang ban pendap ya ka jing sliang da ka jing job da ka jing brai da ka jing don jing em da ka spa ki po ki pelong ya ka ying ka sem Let's say kum ka museum ka bom don jing em Henry ka mensim jungi pat ka ban long berbor ka jaka ka ba internet ka ba don ya ka dur ka dar ya ka bo try kan rat un yo ban syong ban sa ngila ban don shibun ki tiar gitar haying asam Henry ka la ban long ka ba thli na mar bom don play hala ying asam ukiu la ban don ka dur ka ba internet upni gijing sawa na mar bom don hapo jaka Pat kajing im jungi kamde ban chulong tang kita kidur ki bapini tenat ki banong shinrong ke bam don i ai ruem hapo ke ba kudup ke ba pensai ke ba pendap penbiang ya kajing sengat jong kajing im mensim ke jungi unong khayi berspa uong hawe ulindo padar ngadon boro ki ya ke ba kapisa kala bantit Henry ngamla pat banyo thia su ulindo la jibam naba ka jing sok amla banthit ka jing yo priang nau blai priang ya jing sliang gan se don ki briu ki bam don ye Henry ki yo thia pale ha ka jing em sim jong ki yo thia kim don jing jinjar ki pale ki siao ki rwai namar bale don jing uslai don jing tingi ke ban sawan namar bale ki don berbor hakikati ki jong blai ki men sim jong ki ruhok ki don berbor hakikati jong blai kitab jing start lanong balai kaba ar ujisu ya syam ya kene ke kentai hak ta ke pukri ban ya kren ya khana ujisu lale ke bapelingo ke babon kisenran lejong ru ki ujisu boya kren kene ke kentai boya kendu ya kene ke kentai samaria Shimla ab ya kene ke kentai hado bakan dalong ke bajanai Henry wai syam ya ka ha ke jinglong batlot bat ha ke jinglong bapai ke dodot ka jing kendu jong jisu ya kene ke kentai ha ka ta pukri ka bau ya le ya ke jing thai ulai jing sliang ke jong ka pau ha ke dur jong ke jing thai ke jing jram jong ka men bat ka jing em men sem jong ka kalarngat namar belai mundon jing em kai kadok kamet jengi ke bomdon ko ka terkhong
Kemensin jungi ke bomdon blay ke terkhong. Wala lingi don shibun ki aka pan pendam hala yeng lesem. Jisu pen perang break no ya kene ke jinga dai jong ke jing perkhat jong ki briu ba uju ba nong Samaria dai ban ya kendo dalai ru em. Menta pan Jisu break ya kene. Open ya klat ya ke jing ya ke perkhat perdan jong ki briu ki bapai. Hang ne ken kawanra ya ke jing perkhat jong ki bubun ke jing bishni ke jing kwa ban penpai ya ke jinga dai ban penpra ya ke jinga dai jong ki para briu ke jungi. Lada ngim husiar kejai benril jungi ru kala panjia hak ta kedur namar ke perkhat perdan namar ke jingai namar ke lese ke dur ke dar ban hadinu ginu ke benta ke ba lada ngim syarai bha dan mano bapenpai penpra ya ke perkhat perdan ke jingai dai jungi namar belai ke don ke jing bishni kalong ke wasniu ke badan hapo jong ubriu ubam khut ubam hok Kapen terkong ya ke jingker ku hapo kamet pakai mensin. Ke bishni, ke jing bishni, ke ring sedot. Bar ke pentron ya ke long man beri jungi. Bar ke jing isnai ke kam krau ban ya ke jing bishni. Bar kuntau Jisu lale ya ke ni ke kentai da ke jing e bar da ke jing isnai. Shimlai ban ya kendo ya ke ni ke kentai nong Samaria ban kedau ya ke jing nong batulak jengka. Utip ya ke jing don kuri ke jing don lok jengka bunut. Shimlan nyau tang ya kijing long betulat jengka ulai banyak kendu ya kini kebriu ha kijing long bam jenai ha kijing long betulat ban long ke bajanai ban long ke baklan ha kijing dan jeng play kijing dua jengi ke long ai shim kutra ya kijing long betulat jenga ai ya ke bor baklan jeng me kan syong sa panga kita gede kijing dua ki bami na ubriu na kebriu ke badap ke kijing sore Haba so thu ye kijing long batlot ngin so thu ru ye kijing tlot jong ki wei tang ubre bopong ye bijuti so thu ye kijing thar jong prek tang ke briu ke bopong ye bijuti ban so thu ye kijing thar jong prek ladang ngim par sha shitom dalam de nginam so thu ye kijing shitom jong ki wei pat teu Jisu namar bodon ye ke bensin jingis nei ulai hang tu ban kring ye ke ni ke briu ban nyotang ye kijing long batlot ban pet ben ye kijing long ba im bakla jong ka Henry upen pau, upen pusan, upan penperkhat. Namar kata kedau kejing duai, prayer and reflection kadai ke berbor badan kam. Kejing duai kadai kejing kran jonga badu blai. Kan pak kejing pusan reflection pat kadai kejing kran jong blai bat ngi. Don kam bandon ha kejing jar jong kejing im sem jongi. Kejing duai kadai kejing kran jonga. Don keporu ban sngap jar ban pusan. Ublay Ukran ni em bat ngi pada haba Ukran ngi pusan ngi song thu hang no ngi trot hang no ngi klan hang no ngi lale bha bat hang no ngi msim lale bha lada ngi don kapor ban pusan ngi nom le bakla dale le ru em namar blay haba kut jong ngi don ngi ong berbor examination of conscience ngi pe thu ya ki ai ke bangila le men ngi lada ngi lale bha no tang dau ching tuai mi chungi kalong kutrai lada ngalale bha le bha ka to priang so bahaya ka ladang alale le batkala le trot ma ikipop chungi ke jing duai men me ke hikai ngi berbor ban puson yala ke jong ke jing im namar ya ke pamentang ngila im ngila yi ngila syam ngila yomat ya ke bala sya ngim tit ringin pen bahaya ke bala dep ya ke bangila pensosi ya no ngi pan map no play ban ilek ban ong map ya nga tang ki break basilur ki bandot pan map na gitu ki break ki bangila le bakla Jibril ki basarong, ki bahang ngamay, kin pun kubor berbor yaldi bakilong ki bahok ki bakhoy, ki pun rem ya ki veipat, bat hang tang isim, ya ki jinglong, ke basniu hapo ke dulur ke jengi, bat perkhat baki wei ki basniu, ke mamanga par kadai ki babah, kinong yalam jengi, ki babah, ki bapenroy kim julong kumta. Kenama kata kedau, ublai ya syam bat kani ke kentai, ya nomor belai we i ye kijing long betlot ublai we syam barni hakno gdo gejaka kam dade tang hak kukri ublai ye syam ngi tang hapo ying mane ula pani syam ngi hayin hak badan keduan ka bangilai bandam ko sel kibril ki bandam ko sel hakmat keduan jong ublai ki yo jing shdor baki nur ban yang hakmat jong ki wei ban kran ya ka badai klam jingre klam jingting namar ki yang ki jing shisha apa piyang ye kijing shisha pinsa marway wa piyang na bentak to hok pinsa marway wat jukring ye ki briu daki
thli kham shi ing ki jongi ban pen bang pen thiang Henry day ban yen ha nong rem da ki nuk sa ki bha da ki jing em ki jongi kam don kam ban thot ye ki bri ban bo inga ka jing em junga kala de hi ka jing kai ba ki wei kin bot shagalan ti kan lunti ka ba kum no jisu lai lam ya ki lang brak shagalan kha plang ba jernam ban ai jinkerman shim lai lam shagalan kha ki ba yak lam shagalan kha ki ba jernam ban ai jing em ban ai jinkerman ma phi ki long tume ma phi me jungi yalam ye ki kun shabadon kilin kha plang ki badon jinkerman Wat ju nyau tang ye kijing le pakla nyau tang ru ye kijing le bha ha kijing job ke jongke namar kata kedau jisu ulapan bha ye ki wat ye ka bangi smo bangi long ki batla shibon ki bre ki perkhat baki dei ban long ki ba khochwa ban wan show play wat ju perkhat balong self righteous hakmat jong play baro ngilong kinong pop tang khindiat pat ki ba sngo ye kata baro ngilong kinong pop Andre tang kindiat pan ki basong thu ya ki jing long long po namar kata bedau ki sacrament jing punya sup jongi ki duna ki thli namar blai bon ki bre kim song thu shu ba ki long po tom lai om lai ka perthai ka ong kum cha tom lai ken mau ka ten tin tom lai kan nomon ra jing kemen dalai ru em habangi tip bangi le ye ka bong dai Dia mak kata kedau ngan lesi mene pangan penbai ya kijing yem jenga uni de kijing kran jong wem samna ulai shobling do wang padar ngan sawan si mene tadon dang la penbai kijing yem ken mau ka yeng mene kam dei kijing bo jing ken mau museum andre ka dei ka hospital na ka benca ki bapo ka yeng mene ka balang ka dei ka hospital jong ki bapo namar bangilong kinong pop ni don ha ka balang ni wan si mene bat kum chang yo jing ai no blai ka jing sedang jong ke jing kran jong jisu kalong ke basuk ke bajanai pat ke basuk tenat ado kata-kata kene ke tenthei kam don jing ban ye thu ye ke badan kam don jing ar setin kam don jing te jing khum ye ka kala long spontaneous ha ke jing kendo jong ka bang jisu mangiru ha bangi kendo yo jisu kam dei bandon ke barriers kam dei bandon ke jing sha te sha khum ha bangi le show jisu ngi le ta ke jing sore ban ye thu lut namar kat bang idang set ngidang pensado ya ka pop holiday habangile sya ka sacrament jing punya so what jupure ki pop ki bangile what jupure ki pop ki bangile fly ki da jing sore what jutap club ya ki ki jing le bakla ki jingi bangi so shapting banya thu ya ka pop ka bakrang ni penrit isur bangi kwa banya thu kamjam yo sungo lingdo kenmau lingdo uyang ha ka jaka ka jong blai ulong tang watiar uban ma na ki kiti ki jong blai late de basuk late de babha compare la ki dei ki jo ki pop ne ki jingle ka jingi hendre ki attitude ka bangin snow ban song thu ya ka ki bangile ni mi na ka yin kum ki bre ki bathmai nak ta gadau kane ka kan thai samaria kala yo tau kyu jar jong ka hanta kala mare a thirst become a testimony ka jing sliang ka talalong penban ka jing fla jing ye jungka shaki jaka ki borok kala yo jar hang tu hapok pukri ka bomot kala ki jing jenjar kala ya ki jing bang suk bang kemen haki kiti jong blai bat kala mare da ki jing kemen ban kla kata gade ki mission ka jongi ka mission janga bajong pi para bangai be borok ban ya ki jing jenjar haki kiti ki jong blai kamdai bangi penkit shishu yang jisu hendrek jisu ang tuan senang pi borok ki basitong ki bakia jingkit ngan penjata ya pi kadai ki jing khot jong blai kadai ki jing pan jong ladan lu jisu la pan ki jing jenjar habo pan yang ye ki bangi kwa hatu ngim tre ban aishu nengi kwa ban kitlut ya ki jing jenjar pen sting ya lade aishu blai bar hab jong kwa lu long pa wat jong yo blai ko blai ai nga ya kane tang bawat jong yu ban pendep tu ya kakam ka bangadai ban le wa ai ngi ki khatmet pendep hok ki ban le hok ki da ku buram jong lingba ki jingi dei jongi badu blai kan penyo hangi shibon ki ki jing em sen ai ba ki jing em jingi kam dei ban rangat kadai ban dak berbor da ki umpole jing em ban kersoi ban spoon give to gain ban ailam ru shaki we pan ya ka babhatam na ki jing syam jong ka kentai kadon ke jing kala bat commission jaga galong
ban keren ban yalap ngan ong ngala yo i ngala shem ngala i pendu ban ngala yo mat ya kijing il mangamo kiru na kani ka pupri ka baduan ke Eucharist bukut ya ka bagi bang ngidi ban menta ngi pedang ka mensin ban haba ngilek syalayen ngilong ki atiar jong ke jing syai ulong hikai beli ya ki kena skul kai kan tom im ke babhatam ban penpriang ya ki jing syai iwei kena boret yom long ke syarap ngi bro ngin haban long ke syarap ke bapen syai ya ki bril ki basap ha ki jing dum en yero yo Jesus Christ Utrai
rau bagi jing kenya junga ba jong phi ka long ba pdiang hun hau play pa badan bor baro tu snow hun da gini jing kenya ko try but to I ba mangi ba to I ban ma bi ki pop jungi hi ngin nang ban ma lam ye ki pop jong ki men ki para jungi do Chris u try jungi amen u try on don bring God but pe to can till ya lucky dono Jong in I will try can rod who play jongi. Da shisha galong ba shong hau pag ba day ka day ti jongi ba ga jing pen em yangi. Haman lagi por ki jaka ban I know yeme ko kan rod ko pa bu khoi ko play ba dan bor ba bam jikot ling bau try jongi Jesus Christ. Uba min bau la pan ba ka long nong Samaria kan I yu bandi. Ulap siap lupa haga dono jongka ya kejingai jong kejingai bad hado ka tau la sliam ya kejingai jongka baula pen ram hapo jongka ya keding jong kejingai jingplay bad kum cha mangiru ni aigo yeme baringkal bakyangel ni pen pau ya bor jome kadba ni yai pen bana Dashi shamelong go koi ka try ka tame jong ka jing koi baro namar ka ta ni gar pa di me pen koi pen gam tang ya gani jing tarwa jungi daga ba phayu man sim jome kom ja halor jong ki bakin ka la long ingi ka met bagas nam jong try jungi u Jesus Christ aga por bala di no yu da la ga mon smo haw la padiang ya jing sha shi tom ula shim yok pu daga ba ai ngo yeme ula ka dia yu mar la ai la ka sin ran ong to shim ba to bam na kne phi baro na mar kne ga long ka met junga ya ga ba on IT na ga banta jong phi aga joker kom na lai barum na shim ga create ga ba ngu biang yeme la ai ga la sin ran ong to shim ba to di na kne phi baro na margani ka long ka khuri jong snam jonga jong ju tang ba thomai ba bam jikut ya ga ban pen mi na ga ban ta jong phi ban na ga ban ta ki ba bon na ga ban ta ga ji ma bi ki pop to le ka ni ban kan ma yanga ka jing ma ya jong ka jing ngai
mar ka changi ba pen men ta ya ka jing ya ba ka jimi pan chu ngi trwa me ko tra yo pu jong ka jing im ba ka khri jong ka jing panem ngi ai wai dam na mar mel nyo ngi ba bet ban yang ka khamat jong me ba ban shikri me da ka bas ko ni kar pa de me ba ngi ka ba yo ban ta ka met ba ka snam chris ngi long ba pani tele ka wai daw man sem ba ko Dokan mau ko try kabalang jami kabala priangas la kabertai batu penjana ya ka kajingi ringat batu liyo baba ku jungi Victor batu Bernard ki bishop jungi bat baro ki lingdo to kan mau lam ru ya ki henman ki para shamrang bat kan thai ki bal yo thya dak bakarman ya ka jingmi pan Padia paro ki balak ladna aga jing isnei jome top diang yaki sha ka jing shai ka khmat jome to isnei yang i paro ngi karpat yame barengkat bat kamaria thei soti bakhoi ka kmi jong ubleng u joseph bakhoi u kurim jongka ki apostol bakhoi bat baro ki riu khoi ki bala pensnyo bhaya me pateng la pateng ngin long ki babet ban yo bentalam ha ka jing em bam chukut bat ngin yora bat pendan buram yeme dau khon jong me u Jesus Christ Dau lambadu badau kan long miu bleng pa badan bor ha jing long ko we jong men sim bakut Baro kapuram bagachiyaro junam na junam Amen Kumbalo kumiru nang panen War kumbala hikai ngira kacimlay Nginod bantua hai Kupajang iubame Kanang rabakui kaketen jome Kanwan kalima jome Kanong kaman jome Akakendang kumbahane Tuayani mentaka jimbang joli Try naging snail baro Aging spon jame to aging sujing sign naging jongi Kanang wala gajing raw gajing snay jome Ngin lai barbon kapom ngin yo jing dan naging janjar baro Kadbangin ap kmilanti gajing graman bakon Bagajing wan pa jong nang panim jongi Jesus Christ Namar ka jongi Jesus Christ may have long hake apostol jame gajing sung yen over pi gajing sub jong ang IP wat pai ki pop sang jong jing tra brio jingi re to pai gajing epis kam jong balong jame bada gajing spon jame do ay ka ye gajing sub ba gajing tele go wai ka kum kaman jame mami bai ma basan shar junam la junam amen gajing sub dry ka ne dan bar bor ring ka ba pi jong ne tro ay ka da gajing sub i wai hei wai pan
mi kolam brad jong blai hakmi balakin no ki pop jong perthai so ki toy ki balakhat chi jing khawai jong khon lam brad ko ki brad ram shong so man ro pop ing jing and right shot that team and save as Adore
tung ini tuai Kalbangi pedang ni kesenjat jongke ke barang buri habneng bala besar ni wat hang ni pertai do kupu bawan nabneng ni ker padre ni me ko try baya ka bala pen ulong hangi hagi jimaya ai bon pendapura hagi kam jengi do Chris u try jengi ngo lagi kle penyo jingker ku ker pang no ble na ka benta jong pi ki pai jong do penyo ko try ni ker pad ye ki do no jong ki runge jong me Bada gajing e jume to ay ki shikri jume yagane gajing ay ay. Bada gabaya sa ha gajing e jume badala ki para marjan kin la ban komu lut ya baro ki hukum jume. Do Chris u try jangi. Try don rengkat bat pi. Blay badan bo unkar ku ye pi ukpa badu kun badu ban sim bo kud. Tuliso e ba shikri hok yo try. Haganok pai sngi ladon kajing mani sakramen belayalam the Reverend pada Roy Bok Biam hakabau laban jur da kabaong yengi lakhot banye trelang bat kiwe kumbau blay ula thawingi banye emlang bat kiwe kumta ngi de banye eid mar kelyang kum shipara bat de bandon kajing trelang hapdeng jungi ula kenturu da kabaong habengi le bahai kiwe ni pensngo bahai blay bat kade ka kamram jungi ban le bahai kiwe kumta ngimde ban that ban le bahai ki para brio hakajing em jangi hakani kesngi la don ru ka business session hakabala pule ka general report jong ka seng de kong Christine Rani secretary jong ka SKKSA zone 8 lapen kut igni kesngi ba kemen jong ki long kemi de kijing shot kijing dwai kiskit bible costume bala shimenta de ki long kemi jong ki santli ki parish bat ki nongilam jong ki long kemi EC na ka zone 8 Lapen hiar ya kalama jong kaseng da Reverend Padar John Walang Parish Priest bat lapen bena bat IT ya kalama hakinoy lam kilong kemi ke parish mau perang ban penlong ya kejuk ke jing rakhi house name arhajar arpunyo Yo e biang ya kunuksa ka e ga bo Jesu ulale u Jesu ulawan nang segane ka perthai u Jesu ulawan segane ka perthai kumba nak gospel jauh Yohanes nak nong basi phau ka khot ka basi phau kitan kitu kiken tien ki baong uji suong unong tu uwan tang bantu ban penyap ban pendu unong tu uwan tang bantu ban penyap ban pendu uji suong ngawan bakin dub yo kajing em ka papura kajing wan jauh uji su kadai ban wanra ban IT la kajong kajing em na kabenta jongi ki brio ki banget ki bapadiang haung tenang takadaw abangi phai biang saka sithi jong Paulus siki nong Roma akala nong kabakhaar ka khap ka sipau uang to ya ik mar keliang kum si para to ya ik mar keliang kum si para to nyokor ya kajeng le burom para mapi ngidon kam ban ye ik mar kaliang ngidon kam ban ye nyokor ya kata kajing ya le iwe para mapi u Paulus u khot lo garingi bangidon kam kata kajing ya rap kajing ya ik mar kaliang tu play ulale ki kam pla ha kajing em ki priu ki la bangong tang ladangi ya treilang bat u play ni pai biang show Jesu ni orang kam ka pla ka nengkong ka uji sule ka kam pla ka nengkong uji sule ni orang upen kela wan ya ka upen kela ya ka sha ka wan dah ka to ni orang katang ka jinya trelang dai tang uji sumarwe ni yo ei katang ka jinya trelang ka Maria pito ki sakri pito ki nong pam ka to ka kawai hakana kedon kajingnya trelang tahap kedon kajingnya trelang di ong ke kam pelaru kajia hakajib em jongi ternyata kadau lakhap lawer ini ru bangin don berbor ya kan kemensim ya kamon ban ya trelang tasakawai badi lakhap lawer ini bangin don kan kemensim ban ya trelang bat kiwei namar habangi phai biang sha kasithi jong Paulus Sikinong Korin, Stephen Kong Jong Paulus, Sikinong Korin, Nagunong Kabakhaan, kada khot sau hadut hatway, kadangi pule, yang itu kiken tien ngin lak ngin syam, ke baong,
bakisat baper ba ublay ula ayangi kilong kilat yangi bandon ya kamansim ya trailang bakiwe kisat ki baper ba ublay ayangi na kabenta ban ya bahalang ban yo ka jing ya mentoilang đây đang tăng lên vận tải là giờ là đế thì sắc thì bao phèo bao leo ai nâng vận tải bằng gió cả ta cái chính nhập hà lam thì quay đây tăng giờ là đế thế nên ta cái đau là nghiệp hai sự thực hiện tiền là yếu ý bao một số ông đoàn tăng quay play uju mình xem nâng vận tải bán nhập hà lam bán nhập mình tôi làm nâng ta cái đau play là ai cái sắc thì bao phèo những gì Tahap pangidon kata kaman sim kamon panya trailang hakano kuno bakam ting ong katon baik kata kacing kiu ha kacing em la jong bat kum juru ha kakon hon kapon ya trailang katon baik kacing kiu kacing roy tu uplay ulokot uplay ulong unong penslur uplay ulong penslur ya kaman sim ya trailang udon berbor pakito ke trailang uplay ulong penslur pat udon ru rengkat pat itu kibadon kata kajing trelang kata daw la ngi phai so gospel jong Matius nagalonong ka bakhat pra kada khat pra pat khat khandai pat arpau kada nong ka bakhat pra kada khat khandai pat arpau kidon kitu kentien ke bau Jesu ong sa kene ka wai ru nga ong ngopi lada armut napi hakan ka perthai bi ya hap jing mut lang pan ai upa jonga upa peneng un ai yapi kada khot ka ar phau ko ong haba ar na laingut ki ya don lang ha ka kerteng jonga nga don reng katati ublai ulong penslur ublai ulong haba penslur pandon kata kemensim netrela ublai udon perbor pat itu kibadon kata kamon robha panya trela ternyata kadau lakhot lawer yangi kacingil wan lang jungi hangne ru kapeni ya kemensim ya kamon bang kwa pan long kita kinong ya trela kabalang da kabangi kloy pan long kamelu ni ong ban long kata kacing pan ban yada ya kecik in jom kiwai pandong melu ting ong da kabangidon kata kamon ban ya trelang kawai ne kabenta kabangilong melu ban long jing sai ne ta kiwai da kabangidon ne kan kamon ban ya trelang bat kiwai ne kabenta ban wan ra ai kecik ha ya kecik karku teradangi kali pada sekawai kecik kali biang balai idon kam ya kata kamon ban le ya kikam ti baba balai idon kam kata gamon ban le ikikam bobha kataru ong kabanung kong ni hapai bing so ublay ulathaw yangi ublay ulong kanuksa yangi ban le ikikam di bobha shushu ong kajing wan jong ujisu segan ka pertai kadai kajing angnut bat kajing kwa aju ban le ikikam di bobha na kabenta jong ikibu ublay ulai kata-kata ka pertai tadang takadaw ulapha yala ucok ukun bamarway sini kepertai kumpa ong bing kacung tho pan long unong penim pan long unong suspa cok kepertai ujisu uloban kenang tadang takadaw ikan mau bing itu kentien nak gospel jong Yohanes kalau nong kebasipau kerkot kebasipau kapa ong mene unong tu uwan tan ban tu ban penyap ban pendu ndrai ujisu uloban kenang bangin yo kacing em kabapura tagaday kacing angnut jong ujisu ban yatray lang ban wanra ya kacing baha na kabenta kajongi tagajing lebha jongi ya kiway yong kapen siyaw baha yo ublay habang ilebha ya kiway kapen siyaw baha yo ublay bat habau kapen siyaw baha yo ublay ting ong ublay uay kicip kakuru yangi ternyata kadaw ini batkan mau biang sa ya ka sithi jong Jacob na kalanong ga baar kada khat sau khat san kitu ki kentien ke ba Jacob ong kada ka chin ladang ong ka chinget tang ka chinget khalam ki kam kalong ka bayam tena ta daw
ngi don kam ye kata ka mon ban le ba ngi don kam ru ban le ba ban ya rap ya kituk don kam ye ka jing ya rap ko jongi Desakawai badeng yong balai ni day bandon kata kamuan ban le iki kam ke babha kadai ka kamram jongi wei pai wei ban le bhai ki wei u balai u kwa yangi wei pai wei ban long ki nong ya rap ki nong le bharu na ka benta ki wei ta ka jing krau jongi ki priu ka jing krau jong u priu na ka priu i ong ha ba kon hi ka shong ha kata ka jing la jong ki ban le bha na kabenta ki wei ban le bha ye ki para ching thao ki chong nei ta ni kan mau ya ki kan tien ki bo Jesu lo ong ru ha ka gospel jong Matius kalau nong ba ar phau ko khat ba ar pra u Jesu ong wat u khun u priu shim lawan ba entup shakri yu ulawan ban shakri ulawan ban shakri ban ai la ka jong ka jing im ban siu spa ya bora Jesu ulawan om ban syak syakri handai ulawan ban syakri ban IT la ka jong ka jing im na ka benta ya bora tagi phai bien so gospel jong Matius ka nong ka ba har husan ka khot lai pu wei ter hadu sau pun riu ikan mau itu kentian saban ka jing pisar ka khadu ka jing pisar ka khadu tagi ok ka bokot ka jing im jongi ka jing pisar ublay yangi kasyong hakita kikam babha ibangila le ya kiwei kadang itu kentian kadang khot ka ba sau phau itu kentian ki bau Jesu ong usim on jubab shisha nga ong hapi kata sin babile highway na kine ki para paret e jonga thi la le hanga nakata ông là khót là quen nhưงี้cắt bầu plei đằng ai lát nhưงี้ban đầu hắn là phải thấy u plei u qua nhưงี้bằng nghìn long cái nong yết trei lắm u plei u qua nhưงี้bằng nghìn long kita cái long lẹ hà là cái bần ta cái vậy còn uksa bab ha trong buôn cái priu cả ai mình xin những nghi ru ni đây ban lẹ hà như cái vậy lada ngilong kum ne menta ni haka jing em jongi ni yo pun ki ai ki bang yo kum ngilong menta kum ne ni om namar bodon ki ba le bhai ni namar bodon ki nong le bha ki ba yarap yani ki ba bet ni ka jing don kam ki jongi ki ba ya trelang bat ni bat ki ba le bhai yani tena kita kadau la khot la wer yani ru pan long ki ba kloi ban le bha na ka benta ki wei kari ka imlang salang ka balang kan roi tang lada ni le ki kan ki ba tungin long ka ta kan lo tungin long ka ta ka jing shai ki wei da ka bangi don ya kan ka mon sim ya trelang pada ka bangi don ya ka ta ka mon ban le bha ya ki wei Ablay dengan negasa kerman bapla
melabu hap deng jongi ya gajing kan mau gajing sya citom jome to ya rab yang iban buram ya gamet perkesnam jome kenang ngabangin yo apar bori kisok jong gajing sius pa me uba embad bosun syar junam la junam ni yang ru lagi jong ni kali jong ai kana par pan sisian ni pan ni karpa di kon rat kon khu yang ni ki be ron lang han ne ni duai ni pan ni karpa di kon rat po on kar khu ru ya ba ro ki ba don haki yang ki sem ki jong ni siki par lok ki jong ni siki to ki ba karpa du yang ni ki ba ong ru yang ni pan duai na kanta jong ki ni karpa di kon rat po on pa ki jong kar khu shakiru kerbang kumba kabalang kekot kaweri ni rupanya duai kerbang nak bentar kacung suka kepertai ni kerba di ukonran pon pa kacung kerku ke kerbang ru sya itu kiri badam kacung yak haja katma kamtam ikinong yalam bakin yo kacung ai bandon kata kamon ban yetrelang nak bentar ban wanra ya kapaha kamit kasuka kemen hakan ya kepertai keburam hau pa berhau kun berhau munsum kun keburam hau pa berhau kun berhau munsum kun keburam hau pa berhau kun berhau munsum kun Shim kan number jengrai ka ba sau spa kandai bu kandai sau kandai kandai Ya da jikra
Jong ka zone 8 kaba ngin hand over lani ngin IT ya ka way ka parish nagi san parish kiba ban rakhe ya ka International Women's Day 8000 ar punyo bat ta ka parish ka day ka parish mau pedang smobawan thap tilo koro yigat pat ye Father John Walang ban hand over ya kalama siya i President Jongka Parish mau pedang smobawan